Ka step kaba suk kaba kmen ïa ngi ki khun ki jong U Blei kiba peit lyngba kane ka channel jong ka KJP Synod Sepngi ka Good News TV. Bad lyngba jong kane ka step kaba mynta nga pdiang sngewbha ïa ngi iwei pa iwei kiba peit ïa kane ka channel, bad nga ngeit kan long ka jingkyrkhu, kan long ka jingbthei lynti, ka jingkyrshan bor, bad ka jingai bor ha ka jingim kaba man la ka sngi. Bad nga ai khublei ïa ngi iwei pa iwei ha ka kyrteng kaba thiang tam, ka kyrteng ka bym ju shah jop ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Bad hadien ba ngi la kren lang ïa ngi tai sha katto ki lai tylli ki hukum, nga kwah ngin ïa bteng pat ïa kine ki hukum kiba U Blei u ai lyngba ka kitab Exodus ka lynnong kaba 20. Bad la ong ba nga kwah ba ngin ïa kren ha kane ka por ïa ka hukum kaba san. Kane ka hukum kaba san ka ong kumne, to burom ïa la u kpa bad ïa la ka kmie, bad yn pynslem ïa ka rta ka jong me ha ka khyndew ïa kaba U Trai uba U Blei jong me u la ai ha me. Honor your father and your mother, that your days may be long upon the land which the Lord your God is given to you. Kane ka bynta lane kane ka hukum kaba san kaba nga kwah ba ngin ïa kren ha kane ka step kaba mynta, lada ngi phai sha ka Matthew Henry Commentary, ka ong ïa ngi kumne lane ka batai ïa ngi kumne. Ka ong, we must not disobey our heavenly Father in obedience to earthly parents, for our obligation to God is prior and superior to all others. Kaba mut kumne, naba kam dei ïa ngi ban kohnguh ïa ki kmie ïa u kpa uba ha bneng kumba ngi kohnguh ïa ki kmie ki kpa kiba kynja pyrthei. Ka kamram ka jong ngi sha U Blei ka long shuwa ïa baroh bad uba la man khraw ïa baroh. Kane ka kren, kane ka commentary jong u Matthew Henry ka kren ba hooid ngi dei ban burom ban kohnguh lane ïa ki kmie ki kpa ka jong ngi, hynrei kaba ha shuwa kata ka bynta ngin kohnguh nyngkong ïa uta uba long u nongthaw jong ki kmie ki kpa ka jong ngi, ban kohnguh ïa u, ban phai lane ban pyndon burom ïa u ha kata ka bynta ba lyngba kaba u ai ïa ki kmie ki kpa ka jong ngi. Kane la ong ka dei kata ka hukum kaba nyngkong ha ka jingïadei hadien ba ngi la kren ïa ka jingïadei kaba kynja Blei lane kata ka relationship with God. Kane ka dei kata ka relationship with people lane kata ka relationship bad ki para briew ka jong ngi, kaba ngi ïa kren bad ki marjan ki marpa ka jong ngi, da kaba ngi sngewthuh ba ngi sdang nyngkong na ki kmie ki kpa ka jong ngi. Nga kwah ngin ïa sngewthuh kham bha kaei kata ka kyntien kaba ong to burom ïa la u kpa bad ïa la ka kmie, bad yn pynslem ïa ka rta ka jong me ha ka khyndew. Nga kwah ba ngin ïa phai, namar ngin ïa sngewthuh hangne ba ki kmie ki kpa ka jong ngi ki dei kita ki blei ba ar kiba U Blei u la ai ïa ngi, kiba ngi lah ban ong naduh ba ngi mih sha ka pyrthei, dei ma ki kiba ïoh ban bat nyngkong ïa ngi, dei ma ki kiba ïoh ban piam nyngkong, dei ma ki kiba ai ïa kata ka jingïeit, ïa kata ka jinghikai, ïa kata ka jingbthei lynti. Ba la ong ïa ki kmie ki kpa ka jong ngi, la ong ym dei mano mano ba ai, ngi hap ban sngewthuh bha ïa kata ka bynta, namar dei U Blei uba ai ïa ngi ïa ki kmie ki kpa. Bad ka kamram ka jong ki ka long ban pynheh, ban pynsan, ban bthei lynti, ban bsa pjah ïa ki jong ki khun, ban hikai ruh ka jingsheptieng bad ka jingïeit ïa U Blei. Lada ngi phai sha ka shithi Ephesos ka lynnong ba 6, ka dkhot kaba nyngkong, u Paul ha ka shithi hangto u mention lane u thoh ïa ki kmie ki kpa bad kumjuh ruh ïa ki khun. Kane ka dei kawei na ki hukum jong ka New Testament kaba u Paul u kwah ban ïathuh lane ban hikai ïa ngi. Balei nga kwah ban kren ïa kane ka phang? Ka daw ka long ba ha kine ki sngi kiba mynta, kane ka hukum ngi la sdang ban klet. Hooid ngi ïai pule ïa ka, hynrei ka long tang ka shynrong nga lah ban ong ba ngi sdang ban klet lane ban put into practice lane ban leh ïa ka bad ban pyndonkam ïa ka. Haba kane ka bynta ka hikai ïa ngi, lehse ngi lah ban ong ngi san ngi heh ha ka pnieh jong ki kmie ki kpa, lyngba ka jinghikai, lyngba ka jingbthei lynti, ngin kynmaw ruh kane kawei. Khamtam ïa ki khun samla, khamtam ïa kita kiba nang sdang ban heh ban san. Ha kawei ka sngi kaba ma ngi ruh ngin sa long kita ki kmie ki kpa, ka dawa ïa nga bad ïa phi, kumba ka ktien nongwei ka ong, charity begins at home. Kata ka dei kawei ka bynta ba ngin ym dei ban klet. ba ngi wan nangno, bad ka lynti kaba kumno, da kaba ngi nang ban ñiew burom ñiew kor ïa kita ki kmie ki kpa kiba hikai ïa ngi, kiba bteng lynti ïa ngi, kiba ïalam lynti ïa ngi, kiba ngi lah ban long kumne kumba ngi long. Shi kyntien na ka bynta ki kmie ki kpa. Kynmaw ïa kane kawei ka ktien ka jong U Blei. Ngi kynmaw ïa ka Hana. Ha ka por kaba ma ka ka kwah ba kan don ïa la u jong ki khun ki jong ka, ka duwai sha U Blei bad ka ong, ynda haba nga ïoh ïa ki khun ki jong nga, ngan aiti sha U Blei. Bad hadien ba ka la leh, ynda haba U Blei u la kyrkhu, u la ai ïa ka ïa u Samuel, ngi ïohi hangto ba ka ai shisha, ka da aiti shisha ha U Blei. Kata ka kren ïa nga bad ïa ngi kum ki kmie ki kpa, ba haba kine ki khun, kumba ong ka ktien ka jong U Blei, ki long ki jingïoh kynti ki jong U Trai. Ka dawa ïa nga bad ïa phi kum ki khun ki jong U Blei, kum kane ka nuksa kaba ka Hana ka hikai, ka ai ïa nga bad ïa ngi, ba ma nga bad ma ngi ruh ngin ai sha U Blei nyngkong, kumba ngin nang ban pynsngewthuh ïa ki ba ma ki ki long kita ki jingïoh kynti ki jong U Trai. Namar kata, lyngba jong kane ka step kaba mynta, nga khot ïa nga bad ïa ngi kum ki khun ki jong U Blei, naduh ki kmie ki kpa haduh ki khun jong ki ïing ki sem ki jong ngi, to ngin kynmaw ïa kane ka hukum kaba ngi ïoh na U Blei lyngba u Moses, uba ong, to burom ïa la u kmie, ïa la ki kmie, ïa la u kpa bad ïa la ka kmie, ba yn pynslem ïa ka rta ka jong me ha ka khyndew, ïa kaba U Trai uba U Blei jong me u la ai ha me. Ka hikai ïa nga bad ïa ngi ba ngin nang ban ñiewkor, ba lada ngi nang ban ñiewkor, ngin nang ruh ban ñiewkor ïa U Trai uba U Blei jong ngi uba ha bneng. Ba nga ngeit ba U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba da kaba ïasyllok ha kane ka step, U Blei un bteng lynti ïa ngi, U Blei na ka bynta ka burom jong u. Amen. To ngin ïa duwai. Abba ko Pa, U Blei uba khuid, U Blei uba kyntang, U Blei uba dap da ka jingïeit ka jingisynei, ngi ainguh ïa me Kynrad ba me long U Blei uba bha keiñ ko Trai, uba me ai ïa ngi keiñ ko Trai na kawei ka step sha kawei ka step, ba ngin ïoh ban ïaid ïa ka, ba ngin ïoh ban bteng lynti ïa ka keiñ ko Trai, da kaba ngi phai, da kaba ngi ïasyllok na ka ktien ka jong me. Bad lyngba jong kane ka por keiñ ko Trai, ngi ïoh ban ïakren keiñ ko Pa ba isynei ïa kine ki hukum kiba me la buh, ym tang ïa ki khun Israel, hynrei ïa nga bad ïa ngi kita ki khun kiba ngi kam ïa lade bad ngi long ki nongbud ki jong me. Ïarap ba ngin sngewthuh keiñ ko Trai, naduh ki khun keiñ ko Trai haduh ki kmie ki kpa keiñ ko Trai, ba ngin nang ban ñiewkor, ngin nang ban burom keiñ ko Trai. Kane ka dei ka hukum ka jong me keiñ ko Pa. Ïarap ïa ngi keiñ ko Trai ba ngin sngewthuh kaei kaba ngi dei ban leh ha ka jingim ka jong ngi Trai, naba yn pynslem ïa kita ki sngi bad ki rta, naba yn kyrkhu ïa ngi, ong ka ktien ka jong me, kaba ai ïa ngi keiñ ko Trai kita ki jingkular. Ïarap ïa ngi haba ngi ïasyllok ha kane ka por keiñ ko Trai. Kan long ka jingkren ïa ki ïing, kawei pa kawei ka longïing keiñ ko Pa ba isynei, ba ngin nang ban ñiewkor keiñ ko Trai ïa kita keiñ ko Pa kiba me la ai ha ngi keiñ ko Trai, la ki long ki kmie ki kpa ki jong ngi, la ki long ki khun kiba long ki jingïoh kynti ki jong me A Blei. Ïarap ïa ngi ba nga ngeit lyngba jong ka step kan ai ïa ngi keiñ ko Trai ïa ka jinghikai ba ngi ïoh keiñ ko Trai ïa ka, bad ba ngin pyndonkam ruh ha ka jingim kaba man la ka sngi. Ngi ngeit ba men ym ïehnoh keiñ ko Trai, ngi ngeit keiñ ko Trai ba men bteng lynti, men don ryngkat ka por kaba sah. Sngew ka jingduwai ki khun ki jong me, map bad klet ka duna ki palat ïa kaba ngi pynsngewsih ka mon Blei ki jong me. Ha ka kyrteng ka jong me U Jisu Nongpynim, mynta bad la karta ruh. Amen.